Kasam ka bashispa sabhusa, kasam u David. Long balakar khuy utrai u mau siang jonga, u bahikai kikti jonga yakatma, bad iki shinriati jonga banyale, ka jingle isnei jonga, bad ka jakaya da jonga, ka kut bajrong jonga, badunong penem jonga, ka sti jonga, baduta u bangasyanya au, u bapendem ki briu jonga, hapo jonga. Atrai u briu long ayu, bamekmi u, lani u khunu briu bamenyau ya u briu long kum ka jing thala, kisngi jong u ki long kum ka serniu ka ban sedu lo. To pendem ya lagi beneng atrai batu hiar, to kta iki lum, tikin semi tedem, to shat iki leili, bat pensapret iki, to siat ya lagi khnam, bat job iki. To kener ya laka kti ina jrong, to penem ya nga, bat pelat ya nga naki ki bakrau, naka kti kinong wei, ki baka shintur jongki ka kren ki jing thala, bat ka kti ka mon jongki, long ka kti ka mon ki jing lam ler. Ngan ruai ki jing ruai ka batma ya me au blei. Haka nebel ka ba shipok sai ngan ruai ki jing ero ya me. Long ma u ba ai ki jing penem ya ki siem. Uba penem ya u David u Shakri jo naka white lam ka pen mensao. To penem ya nga bat pelat ya nga naka kti kinong wei ki baka shintur jongki ka kren ya ki jing thala bat ka kti ka mon jongki long ka kti ka mon ka jing lam ler. Habaki khun shinrang jongi ki long kum ki jing thong ki balasan habadang samla. Bat ki khun kan thei jongi kum ki maudong balashnya haka rukom ka ying siem. Habaki tiar jongi ki dab ki badon ki kinja jing bam baro, bat ki langbrot jongi ki khai ki hajar, bat ki peu hajar haki lingka jongi. Habala penkit kia haki masidab jongi. Habam don kaba tur syapo lemne kaba mi syabar, lemne jingkan ha haki lenti shnong jongi. Suk kita ki brio ki bakumta laga jinglong, suk kita ki brio ken ki ba utrai ulong ublay jongi.